chinh im nga ya thong nga sha na mar trong mi ga e mi sha ma mi nga sha na mar trong mi ga e in ruai ka malai sin en ruai tang ma pi ka malai kam jam shu imat kapor kadang sya ingi bangin yirwai ngin ruai kitun arspa kandai po kabong jingai na jingkuslai step sabaton ngi pidiang arspa kandai po na kabatamay kadai ngi thong ni jingeseng pensit ringa peje pi idai tha bhabaro sebakriat tengah kuat berpinir ki pas perlu untung ini wajam kenang badang shit susu Jingai na jingku slai step sabaton ngip diam halor kilengka padu riau bajngai kikiu jing nyarong hati surbas yau tiang kat bajing tau barong syami kipai Jing tao ô bam ya ro jing it ban por jong me ben ban don ken ya ki ba it bat ken mau ya an ba khoi ba sa ba ru de Jai jai ha do nu ting su ki hukum ai kin shong ha baro ting shong tak kai den ai ni long u baklan bad ba jem nu chi sham ai ya dur jong me man casting in dawn I rubang in room leng ba heard of bailan ban wajing sales ba man kasa baton Jimpulis dan jungi hari ni kastem kedai na ar koren kalnong kebasaw kedekat kebakat pra ar koren saw kat pra iktin ki baong kumne habangim kmi sho ye kita ki ei ru ye ki bayo I henre ye kita ki ei ru ki bom yo I namar kita ki ei ru ye ki bayo I ki long tang shibet henre kita ki ei ru ki bom yo I ki long bom jukot ken
man puli biang sa hisin habangim kmi syo ikita ki aka ru yakiba yo I henrei kita ki aka ru ki bom yo I namar kita ki aka ru yakiba yo I ki long tang siben henrei kita ki aka ru ki bom yo I ki long bom jukut ken lagi ni ki kenti naka Bible nginya pendam lang klip nginya dua jar la kamensim nang bau blay undang kat ban ngi lembah kan ni si baru si singi kat bangin dak syakri ya ka kertang jong u Blay sabatanya pi baro ni pidang sumbai pi baro ki pastor ki evangelist ki para bangai jengi ki banajan badan jengai bad ki parlok ru ki bangim la banjer kertang hagani kapor bad ni pidang sumbai biang ye pi sahisin ba pi lala biang banyadan lang bad ni hagani ka step hakabangin la hagani ka step bad lembah kan ni ka singi baro si singi hakabangin la bad ya sang punan buram ya ka kertang ke jong blay But chua bingin sedang ke jinga seng jongi nya phala naka number jingruai ka number ka balai pulai naka ko jingruai ka batamai number ka balai pulai ajing it ba crowd tam ublay ngau hai yang lambaro andala dap ka ni jingruai ngin khot e yupina ban aingi ka jingruai sedang Soy ay no daka inya phalang naka number jingruai ka arspa prapunyaw Watlet ka sabatan Watlet ka sabaton latur pucong utrai nakatayang lombakur baba tamba pernai kaai jatan na jing train kaya His name
na duai. Kuk pa chingi ba bening. Sa sisien bian try ba bhang yuan ban aingu ya ke jing ba ka chang me yang ngi we pi we kan ka stem. Kublai shibun ba mila klipat ngi we pi we ni ke jing thia ke changi bangila banwana ka step an yoro ban bro mi ka tang ka bu chang mi. Hakan ka singi ka bu ka ba kantang ya ba mila bu yang ngi ban mane ya mi. Kublai shibun try ya ke jing e ke ba karpang ba di ke jing ai ka ba shlai ka ba mila the halor ka jing im changi we pi we. Jisu ba e sa sisien bian hakan ka stem yuan ban map ya ki pop kirengkang bagi lab so CMA map try ya kicing bakla but ik barok iba meshem ya kicing bom sengo bah kicing im kicing iwe piwe abang iwan masyakri ya kan step to ai bakal lang papdiang sengo bah kmat kecang mi jisu ba ya kan step sai sien biangan bukti ya kan singi bro singi hak sangti bron bor kecang mi try penyaj ya kan kicing sang bro singi kumba miladon rakat lem singi bagi tayo gibla lek no but kumba mila don rakat lem rukini gi arsingi gi beradab sedian jangi temen rakat lem ru lang bajo kini kesingi bro singi temen kerku kerpangi ngi iwe pi iwe do mesim ba khoi chong me drive e kanang ba ngila ban penteli gi jingmut gi perkhat ba ki don hot jangi bangila drive ban thep ya ga jingbam kan jam mesim ko balong ka kiten ka chong me bangila ban sam shikiwe bangila ban padan kam ya ka jing em ka jingi ba mal ka singi drive ba kerku ya ki nong kren gi ba per lang bajo kini kesingi to ai ba mesim ko chong me on yai panchet bora ki iwe pi iwe rukum chu but driver e dan kat lem bagi pra pengai baro ibran tmu ruban wan chakan ke cheseng dan kat lem driver e hakalen tia ke chongki men pen poisuk e ki shane but kum chu driver ji sub e chicken ten yuan buti na bantagi bapang ke bestam ke besham ke ching e ke ching char hakan ka por yuan buti sang ti bran bor ke chong me mitip khamba ki we pi we temen ai ki ke ching kerman ba ke ching tengan blai ke chong me bado chu mesim ba khoi chong me balor kat lem bat ni sai sisien driver e to kur khu ngi we pi we lang ba jong kini kesini proses ngi do men siam ba ko chami na bang adwai kini baro ha ka keteng ba tiang tam Jesus Christ na penim rosius pa jongi amen. Kani ka porpan inyo ka mission story na i Mrs. Fidaman Karbuli. Kublai zabaton ya pi baro. To kani ka jing tu khana mission jongi hakani ka tayo la ai ka teng ya ka ki class pen kala jing em ki class pen kala jing em ka benta baning kong kani ka dei ka jing shem la ni ka jing ya kendo jong we samla u bakar teng u Henry u dei u samla bladon arpu arsnem ka karta bad laong ba uni u samla shim dei u 7-day Adventist uday nakaway pat ka kinhon balang. Laong ba uni u Henry u don ki parlok jong u pat ki baday ki 7-day Adventist. Laong ba kini ki parlok jong u ki jukhot ye u nakapor siya kapor ban one singap ka jingeseng ban one siya ka jingeseng jong jong ki 7-day Adventist. Laong ba u bat ki parlok ru ki kentu yu u ba unwan ban puli ha ka school ba jong ka Arusha University of Arusha Henry loong ba u dap da ka jing ngau si namar ba usngo tho ba namla ban siu ya ka bai school siu ya ka bai school ga jong u ban tep school yala di ha kata ka university loong ba ulaju pan jiarap ru na ka sorkar ban yo jiarap khanang bo la balet puli ha kata university Henry loong ba shim yo kubore Henry kindit ha ka we ka singi uni u pastor Adventist loong ba ula ya tho yu u bat ula pentip yu u ba ka ni ka sorkar loong ba kala pendap kala ai ya kabai puli ke jong u ha kata ka university menta uni usamla Henry loong bola yo ban let puli ha kata ka school ba University of Arusha u Henry u itnat bha ya kani ka jaka jong kani ka school ba namar ka don hajan jong ka ni ka Arusha National Park ka don hajan jong kani asenda jong kani ka park loong ba nang ta na school ba ula ban yo i ki jat marat ki ba pher ki ba yat kai
hangta hapak. Loong baru ulak banyo i ya ulum meru nang tana jaka sa jong u nang tana jaka sa jong u hapok ka ini ka university. Loong ba siya pang sep ngi jong kani ka university udon ulum Kilimanjaro. Nga try borong ya tip pang ni ulum. Uni ulum de ulum meding uba jrong tam hapo ka hapo Afrika. Napo jing khangit kelas jong u laban yo i ya uni ulum. Nalor kata usyamru ba ki nong puli ki wan nakeleng jong kari Afrika. Ki ba wan puli hang ta hapo school ba. Loong ba u kani klaktik jingmut. Ya u klaktik ki kamen sim jong u namar ula ban ya kendo ya ki jat briu ba pher ba ula ru banang ya ki culture jong ki jat briu ba pher na Afrika. Shu ru u Henry ulas ngotanat ya ka jingle sut nyau jong ki nong hikai ki ba hikai ha kata ka school ba loong ba ki long ki ba lejan ya u bat u syamru ba ki long ki ba kloy ban yarab ya u wat haba melakut ka port class laput ka kut ka port class ru wat haba ki adon syabar u yomat ya kita ki jingle bha ya ke jingle bha jong kine ki nong hikai loong ba ulas ngau tanat shibun ya ki nong hikai bat ya ki para kelas ki long ki brio ki ba bha bat ki ba nyau ya u kom la u jong parlok kini ki la penlong ya u ban bishar benia ya ka jinget jong ka jinget 7-day Adventist bat la zang ban ya nu jor ya ka ni ka jinget bat ki wei pat ki jat balang bat kam tam ya ka balang ka ba uladon baong ba shen hadin ulas zang ban no men sim sha ka ni ka jinget jong ka balang 7-day Adventist but ju pe ban le je seng man la ka sngi sabaton rengkat bat ki parlok Adventist ki jong u ki baju khot ye u ban le ti ula ju le man la ka sngi sabaton ju pe ha ka sngi balang ha ka sngi pen kre bat ha ka tayo je seng duai ju pe namar ba usngau tanat la sngo kring yala de sha ka ni ka jinget bat ru loong ba wala da ulas dang ban wan kum ni sha ka jinget seng ha ka balang Adventist hindre udang let hiru sha ka balang la jong namar ula long kum u nong bat pisa loong ba u julet hiru ha ka si sandi ru kum jo ulet je seng rengkat bat kita ki para baya puli lang ki badai na ka ju ka kenhun balang bat u bat ka weru ka ba u Henry raso tanat hangta university tip chapang ka bam ka di u yo ki jingbam ki ba sinlar hangta po university ki jingbam ki ba tang da ujur sudah ula yo puli teng ya kane ka ula ju yo hikai teng chapang ki ja jingbam ki ba bhai ka met ki jong u bat kita ki long ki sembai ki so bat ki jur klem kanu ka do loong ba ula bam ula sngo tanat ya kani ka jingbam hadu kata bat lai benai lenter ula bam tang da kini ki ja jingbam ki basinlar ula syam ba omdan jing pher ka met jong u ka met ju ka sngo sting usngo shat usngo klan ka met ka phat ha ba ula yo ban bam yak ta ki jingbam sinlar lai benai kan thi loong ba ha ka we ka sngi pat la jia ba uni u Henry ula let bam syabar bat ki palok jong u bat ula bam dekat dok belang ula bam dekat dok belang bat ki palok jong u syabar ke university bat ha kata kamir laong ba shim la yo thia kamet ka pha jong u la ling a u shem ba la ple jing mut shu ha jing pule jong uru bat ha jing duai jong uru la shu ban ple jing mut bat nadu kata hi kamit u la kut jing mut ba bam do shu unam bam do shu bat bam bet tang da ki jur ula plaru banyo i yakurukom le jongki Adventist ha ka por jing khawai utrai pachro yu itang kum kani ka jai rukom jing mai practice ka ba ki don ya kani kamen sim le red ki apen sat chat iwe ki apen sat chat markel liang bat ki abam yu pu klem tiat bat ki di ya ka so grip lomba 4 jula syam ya kani ka jinge jong u bat kani kala dei kata ka jinge syam jong u ka ba thamai
bat ulas ngau pelaru e kata. Kinok pai sngi sabaton kila long kapor bas ngau tenat e ya u Henry. Namar uyo hot ula yo ya ki jing hikai. Uyo ban wan syaka ying mani ban ya dwai. Lembat ki parlok jongu haka sngi sabaton. Bat kum juru usngau tenat ya ge jing long lakloi jong ki dkhot balang jonga balang 7 day ki kloi ban khot yu u hadin bakila lawai ge jing seng ki khot yu u ban net bam shaying jong ki kim ken walau day u bala u para bangai ni day henry ki judon be kita ki ba khot sngo bhai u ban net bam shaying jong ki but under the bam pat loong ba ki julet sha ka jing seng janmiet kum to ki julet but let's say ki hadin kata ki julet ban ya yat kai ban pet ya ka jing itenat jong ka mariang ya ka jing thau ka ba itenat ka jong ublei loong ba bat ki jia duai lang lembat ki hadu banda sep sngi jong ka sngi sabaton kat ba ki bnai ki nang yat ula shem ula nang ya isngo tho shushu ya kata ka jing em bathamai badu kris moi kata ka jing kelah ka jing em jong u ya ka jing sngo hun hapo ka donut ka jong u nadu kata ka por bat loong ba kini kilawan kan wan ra shisha ya ka jing kelah ha ka jing em jong u kani ka dei ka report mission report jong i kani ka tayo bat hindiat kum ka jing pentep hang ni loong ba ka jing kan show khalai sabaton jong i kan yarap ru ban pinyar ya ki bakum kini ki school ya ki bakum kini ki school kum ka University of Arusha dag batay ka kamera ka bahe ban pindan kam ya bon ki jingle kublai shibon ya ga jing thmu ban the asbon sha ka jing kan shaw khalai sabaton ka ban yarap ya bon ki nong pule kum ya u Henry sha ka jing em bathamai sha ka jing em bathamai badu Chris Leshibun Mrs. Pidaman Karbuli ilayo ya ka mission story ka basong tunat bat ka bashay bat na ka benta tu ka jia tu kana mission ninya phala na ka chorus ka ba news pa arpo tinga shusya niya utray niya sompai yang apa no Tinga shushanya utrai ya jing im jonga Oina shushanya utrai lakating kamau Wala yong betrim kata ya sindeng baron Oina shushanya utrai banun ombino Ulok bayay ne Ulok ba shisha Adu ka baku Ulon runkat bat nga Wala yung betrim kata Yasin deng baron Hoy nga shushan ya utray Banun inong inruay sisin Tinga shushan ya utray Ya jingim jonga Tinga shushan ya utray Hakating kaman Wala yung betrim kata Ya sundeng baron O nga shushan ya utray Balun ombino Ulok bayay ne Ulok ba shisha Adu ka baku Ulong rukat bat nga Mana yung betrim kata Yasin neng baron Hoy nga shushan ya utray Banun ombino Sompai siya
Ngani ka porpan kinui ki badan ka jingin chau aingu swabha bakin wan bantap agini ki jaka ki balabu ahmad. Kadon kaway kaborti hang tay ha bar kaway hang neapok. Ngani ka porpan kitui ki badan ka pla jingin chau swabha ban lum ka jingin chau man swabha. Tokat pangidang lum ka jingin chau ngin ruai ka number ka ba sispa nyo kabong haba eryong hajing im chong pi ka syo. Haba eryong hajing im jong pi ka syo. Haba pilating bayo pindu baron. Nhiều lụt kỳ trình cër cu kawe ba kawe. Nên xa lệnh ngô ca nô bu tra nô ai. Nhiều lụt ya kỳ kawe ba kawe. Nhiều lụt kỳ trình cër cu ai. Jinkin trong piba adu baya ding na pim la chu ban sham nhiều lượt kỳ trình cơ cũng chính xếp tình kinh đồn bin sa nang ruai cát ba kis kỳ dài đồn nhiều lượt ya kỳ kawe pa kawe nhiều lượt kỳ trình cơ của ai em
Atina Mengniken Nero Yang Lut Yaki Kawe Pagawe Yang Lut Ki Jinker Kubu I am Yang Lut Yaki Kawe Pagawe Kijing yale ki bajur tamem Wating uble jong piun yalem Nyau lut kijing kerku ki angel kin aim Jing ya rampat jing len shile ter gerhaim Yaki kawe pagawe Yang lut ki jingker kubu I am Yang lut yaki kawe pagawe Lim saling ngokat no butrai I am Ang kerpat i pastor W Kharbani bain ai ban pun ketang ya ka jing show mas ngobha Tung in the way. Okpa jingi bahap neng hagan step la pendap ingi dengan jing kemen. Bengelak bani lomlang hapo jong dengan darah. Nak benta jong dengan jing seng kap kerpang. Jong kabalang ke jong me hari kasih bajain dia. Ngi aingu iki jing bahas bon jong me nak benta jong iwe biwe. Ngi aingu nam tak jing kerku ki pamathe. Shlei ka jing im jongi. Nakaway kasngi siya kaway pat. Melakar kuying ikajing ko jing kya. Bat ngala ban wanra ikini kijingin show. Mons ngobha. Kijingin show nakabenta kakam ka jome. Ikar pat ya me bames ngobha ban ku. Ya kaway pa kaway kakti. Plano siya kani kijingin show. Ban kersyan ya kakam ka jome. Nang kerku ya kidkot jong balang basa jome. Hang ni hari kasih. Nang bingla ban no shushu kambon chika kam jome. Ban yarap ingi try bingin nang ban IT. Iki met baki min sim jongi. Kum ke jingkinya ki ba em. Sim try yang iki mingilong badamap iki pop ke babon ki jongi. Na begini barok ngi dua ngi pan tengu Jisu. Ubalong nong penim onong suspa. Menta bat halakataru. Amen. Showing yo pat ya ka kelas nya phala na ka number jinwai ka balai pusaw ka number jinwai ka balai pusaw na ruai namar ka jing idlay nya yang lang baro bat andaladap ka ni jinwai ngin ngakarpat I church pastor jongi na kapalang sarungkam ben ay ngi ka jing duai so ba yang lang Kerpar ki balak ban ruai kini jing ruai senyupa.
Dekat ke bakaduk. Tagin duai. Kok pa jing ba beneng. Ngilong tang kinong pop. Nang ye ai ngu ye ke jing ye leng ba hu Jesus Christ bot rai. Upat lang jong me uwan ban mani dem. Ye me ko try hagne ke sti. Leng ba hagne ke step ke ba phanai. Try. Dei ma me man taban panjana yangi walang iwan. Hagnu gnu ke donut ke jinglong ke bangi ngidon. Ngi kerpat ye me ko pa ba ba. Bamen penjanai yangi hagne ke sni leng bau man se ma kho jome wat ai ba ki khon ke jome upai lang jome kilat phai chala go jong ke ying ka sam klam ke jip thmai ye ke jing im ke jing long jong ki ngatwa try man ker khui way pi way but kam tam hagne ke por ka bingi lech chala ke jong ka class south league class ngi don kam ya ke jing dor kat leng bau man se ma kho ba mela kula khnang ba on ngi la yo ke jing hikai na ke kelas kalong ke jing kerku ye ke jing im kristan ke jongi ke bangila ban im ye ke jing im kat kum kamon ke jome kerku ye ki knaret ki samla ki art li ki kelas jong ki rangba pediang ye ke jing dua jongo syakri nopop na bangapan ngabuti ha ke kerteng ke jomi uji subatang hame amen. Ani ka porpan inyo ikang kelas. Toh kene kepor ngin dia don artli kelas naman ta kirang ba. Kawai ke kelas kan long hne po dara bat kawai pat kan long sabar. Ke kelas ke bahan ne po ansim dai pastor Ek Harpran bat naman ta ke ba sabar ansim dai sar Kinong Klau. Bat naman ta kisamla ngin jalong sya hak kadon kawai ke hall ka kamrang te ha school ke ba sajarong. Tin naman ta kisamla so ban lech kene ke school. Kadon kawai ke kamra bala pen kret naman ta jong pi. Kadon ke kamera ke balapan kret naman ta jong pi bat ansim dai pastor evangelist F Langsiang
te lada don ki khna ret ki badang don hagane ka jaka sobhaban ye pha ye ki khun ki ti ki jong phi kadon ke jing seng ke bakar pang na banta ki khna ret hak de ki yeng mane na banta ki khna ret sobhaban pha ye ki khun ki ti jong phi hang te yeng mane to blin kur khu ngi we kat banginya sngopat ya ka kelas hagane ka por